Kajing dawa jong kipat ba banyo ia kajing bishar bahok halor kajing syak siat yap jong uba cheris terfil thank you hakikti jong kipolin kala nang yai mi kat banang mi kisngi hamman la kileng ki caka jong kajela hanne kisngi kajing yai pat ba abat kajing elang pat ba bala penlong da kiseng bahlang ki bakentup ia ka KSU ka JSU ka EJNC ka HYC ka JSM ka JNC ka FKJGP ka HANM bat kasti ha kajing yelang paj ba ban penrem ya ke sorkar halor kajing syak peniap dusmon jong uba cheres terfil thank you ha gine kisngi ki peladem kajing yelang paj ba lakhot ban penlong da kasur kinong jantia bat ban penlong ru da ka black flag peace rally ban penrem jur ya kajing le donbor ka sorkar jela ban simno ya kajing im jong uba cheres terfil thank you ban wanra ya kasuk kasany ha ka jela ban pan jing syai na ka sorkar halor kane kajing syak peniap ha ki bor pulin Hadin ka jingyelang hakli rian ka bala penlong hamot saknam jong wok yang nong ba ki paj ba ki lahiar sesor jawai bad yaj paj ba ban penkut ya kene ka jingyelang ha kene ka sngi la sakhi ya ka jing teli jong borok ki seng balang hapo Jantia Hills bad kala pensir ya ki bar jela ki bosong dukan ha ki surok mi mentedu bad jawai bad ki la khang sendon ya la ki dukan ha kene ka sngi em sầm bươn dầu chết em sầm kim anh ba ya ri em dần cái mông là đi ôi yên nhìn lại cái ta cả đi ôi yên nhìn ôi đi tập tình kia cao bên đi sao ra khănทุกคนPolicy for men!